Ïaroh ïa U Trai, nga ainguh ïa U Blei nyngkong eh ïa ka jingbha ka jong u, ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong u. Bad ha kane ka step ruh nga ainguh ïa U Blei kaba u la pynlah ïa nga biang sa shisien ban wan lyngba ka ktien ka jong u, ne ban ai mynsiem, ban kyntu na ka ktien ka jong U Blei ïa phi iwei pa iwei baroh, ki paralok ba ïeit, kiba ju sngap na ka por sha ka por bad man la ka step man la ka sngi ïa kane ka Morning Manna kaba ngi ju pyllait ha ka channel jong ngi NTRC. Te kumta nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ruh ha kane ka por ba phin shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka don shibun ïa kaban kren, ne ïa kaban pynshai, ne ïa kaban pyni ïa ngi ïa kata ka jinglong jingim ka jong ngi na ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba ju sngap man la ka step man la ka sngi ïa kane ka Morning Manna kaba ngi ju pyllait man la ka step. Bad to nang ïai sngap, to nang ïai peit man la ka por, man la ka step bad man la ka sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kine ki Morning Manna kiba ngi ju ai, ne kiba ngi ju sam, lehse ki long kiba lyngkot, hynrei nga ngeit ba phi mad shibun ki jingkyrkhu. Bad ha kane ka por nga don ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngan ai sha phi, kaba nyngkong eh kaba nga mad ïa ka jingkyrkhu lyngba kane ka ktien jong U Blei kaba nga pule. Nga kwah ban sam lem ruh sha phi baroh. Ha kane ka por nga buh da ka jingkylli ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban sam sha phi ne ban pynkynmaw ïa phi. Ka jingkylli ka long, hato ngi pynsngewbha ïa U Blei? Ngi pynsngewbha ïa U Blei ha ka jinglong jingim jong ngi? Ngi pynsngewbha ïa U Blei ha kata ka jingtrei jingktah jong ngi? Ngi pynsngewbha ïa U Blei ha kano ka rukom? Ha ka jingleh ka jong ngi, ne ka jingkren ka jong ngi, ki ktien ki thylliej, ki rukom leh, ka jingtrei, ki jingktah jong ngi, ha kano kano ka bynta ruh, to kylli phi da lade ïa lade, hato phi pynsngewbha ne em ïa U Blei? Ne phi lah ban ong, hato nga pynsngewbha ne em ïa U Blei lada nga leh kumne, lada nga trei kumne, lada nga ïaid kumne, lada nga im kumne, nga pynsngewbha ne em ïa U Blei? Namar ka ktien jong U Blei kaba nga kwah ban pule na ka shithi jong u Apostol Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba nyngkong bad ba ar. Bad ngan pule shuwa ka dkhot kaba nyngkong, ka ong kumne: Namar kata nga kyrpad ïa phi ko para bangeit, na kita ki jingisynei ki jong U Blei, ban aiti noh ïa ki met jong phi kum ka jingkñia ba im, ba khuid bad ba pynsngewbha eh ïa U Blei, kaba long keiñ ka jingshakri ba kynja mynsiem jong phi. Hangne ngi ïohi kaei kaba ka ktien jong U Blei ka ïathuh, ne ka ktien jong U Blei ka pynshai ïa ngi. Kumba u Paul u don ïa kata ka jingkyrpad, u da kyrpad, u ong ko para bangeit. Kaei ka jingmut jong u Paul ba un ong ko para bangeit? U khlem ong ne ki para bangeit jongno jongno, ne jong kata kata ka kynhun, hynrei u ong ïa kita ki bangeit ha U Jisu Khrist, u ong ko para bangeit. U don ïa kata ka jingïeit ïa ki para bangeit ha U Jisu Khrist. U don pat ïa ka jingkyntu, u ong, na kita ki jingïeit ki jong U Blei, u ong. U ong ban aiti noh ïa ka met jong phi kum ka jingkñia ba im, ba khuid bad ba pynsngewbha eh ïa U Blei. Bad khamtam eh u ong kaei? Kaba long ka jingshakri ba kynja mynsiem jong phi. Hangne kaei kaba ka ktien jong U Blei kaba nga la pule, ngi dei ban sngewthuh bad ngi dei ban da pyrkhat bha. Haba ngi pyrkhat ïa lade ba ngi ngin shakri ïa U Trai, ne ba ngi ngin long kita ki nongbud jong U Trai, ne ba ngi ong o ngi ïeit ïa U Trai, ngi leit jingïaseng man la ka sngi U Trai, man la ka step ngi duwai, man la ka miet ngi duwai, ngi pule Baibl baroh, hynrei ngi dei ban ïeit ïa ka jingim ka jong ngi kaba ngi im man la ka sngi, man la ka khyllipmat. Bad ha baroh, hato ngi pynsngewbha ne em ïa U Blei? Hato ngi im ne em kata ka jingim kaba khuid? Hato kata ka jingleh ka jong ngi ngi leh na bynta jong U Blei, ne ngi leh ba ngi pynsngewbha ne em ïa U Blei? Ba khamtam eh hangne u Paul u ong ba kata ka jingshakri ba kynja mynsiem jong phi bad ba dei ban long ban pynsngewbha ïa U Blei. Khamtam eh u Paul u ong ïa kaba kata ka jingshakri ka jong ngi kaba nyngkong kaba dei ban long ba ngi dei ban pynsngewbha ïa U Blei. Ym dei ba ngin pynsngewbha ïano ïano, ym dei ba ngin pynsngewbha ïa ki briew ïano ïano ruh, ba ngin shu pyni o ba nga lah ban leh, nga lah ban shakri kata kawei. Hynrei ba nyngkong eh ngi dei ban ïeit ïa lade. Lada nga shakri kumne nga pynsngewbha ne em ïa U Blei? Hato U Blei u shem sngewbha ne em ha ka jingshakri ka jong nga kaba kumne? Ngi lah ban ong ha kano kano kano, ha kano kano ka balang, ngi don la ka jong ka jong ka bynta jong ka jingshakri. Ngi don ka jingshakri ha pulpit, ngi don ka jingshakri kaba ïadei bad ki jingrwai jingtem, ne ki don ki department bapher bapher baroh. Bad ha kata ka jingshakri kaba ngi uwei pa uwei ngi don la ka jong ka jong ka bynta, ngi dei ban sngewthuh, ba ngi dei ban pyrkhat bha, hato ngi pynsngewbha ne em ïa U Blei ha kane ka jingshakri? Hato U Blei u kmen em hapdeng kane ka jingshakri ka jong ngi ba ngi leh em ne? Ngi dei ban da ïit bha ïa lade. Te daw ngi dei ban sngap bha ïa U Mynsiem jong U Blei. Ha kano kano ka bynta kaba ngi leh, U Mynsiem jong U Blei u kren. Lada ka long kaba ym dei, U Mynsiem jong U Blei u pyni, U Mynsiem jong U Blei u kren. U Mynsiem jong ka jingïatiplem u pyni, u pynpaw, u pynsngew ïa phi ba ka long kaba ym dei. Ha kata ka rukom ba ngi dei ban sngapthuh bha ba ka long kaba ym dei, ngim dei ban leh. Bad baroh ka long kaba ngi dei ban pynsngewbha ïa U Blei kein. Nga kwah ban pule shuh ha ka dkhot kaba ar pat. Ka ong, bad to wat pynïasyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei, hynrei to pynkylla dur noh ïa lade kein da ka jingpynthymmai ïa ka jingmut jong phi, khnang ba phin ïoh tip kaba kumno ka long ka mon ka jong U Blei, kaba bha bad kaba pynsngewbha eh bad kaba janai de. Hangne ngi i pat ha ka dkhot kaba ar kaei ba ka ktien ka jong U Blei ong. Ha kino kino kiba ngi leh, ne ha kano kano kaba ngi trei, ne ha kano kano ka jingshakri kaba ngi don, wat ai ba kata ka jingshakri jong ngi, ne wat ai ba kata ka jingleh ka jong ngi ba kan don ka jingïasyriem bad ka pyrthei, bad ka jinglong pyrthei ha ka jingshakri jong ngi. Ne nga lah ban ong ha kano kano ka bynta ruh ka jingshakri, wat ai ba kata ka jingshakri jong ngi kan ïasyriem bad ka pyrthei. Lada don ka por ba ngi lah leh kumta, hynrei u ong ne to pynkylla dur noh ïa lade kein da ka jingpynthymmai. U ong to pynkylla dur noh ïa lade kein da ka jingpynthymmai ka jingmut jong phi. Ka mut lada ngi lah leh kano kano kaba ngi pynsngewsih U Blei, ne U Blei um sngewbha, ngi dei ban pynkylla dur noh ïa lade kein ïa kata jingpynthymmai ka jingmut jong ngi. Ka mut da ka jingkylla kaba mut, kaba lehse ngin ong ngi sngewthuh ba ngi la pynïasyriem ïa kata ka jingtrei ka jong ngi, ngi la pynïasyriem lade ïa kata ka jingshakri jong ngi ryngkat bad kane ka pyrthei. Ka la long kaei kaei kaba kynja pyrthei, kam long shuh kaba kynja mynsiem kaba ngi trei ne kaba ngi shakri, kam long shuh kaba ngi pynsngewbha ïa U Blei. Hynrei ngi la long ba ngi pynsngewbha ïa u Soitan, ngi pynsngewbha ïa pyrthei, ngi pynlong kiei kiei ba kynja pyrthei. Hangta U Blei um sngewbha. Hangta U Blei um shym sngewbha. U don ïa ka jingsngewsih, hynrei u Paul u kyntu pat u ong ba phi dei ban pynkylla dur noh da ka jingpynthymmai ka jingmut jong phi, khnang ba phin ïoh leh ïa u ong ne, u ong khnang ba phin ïoh tip kaba kumno ka long kata ka mon ka jong U Blei, kaba bha bad kaba pynsngewbha eh bad kaba janai de. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ne kaba donkam ba long ban don kata ka jinglong babha, bad ong ban pynsngewbha eh bad ban long janai ha khmat jong U Blei. Ka dei kata kaba ngim dei ban pynïasyriem ïa lade bad ka pyrthei, ne kata ka jingshakri jong ngi, ne kata ka jingtrei jong ngi, ne kano kano ka bynta kaba ngi leh, kam dei ban don ka jingïasyriem bad ka pyrthei, bad ka jinglong jingman jong ka pyrthei. Lada ngi shu ong, oh, kam lei lei lada ngi leh kumta, hynrei em, ha khmat jong U Blei ka lei lei. Na kata ka daw ka donkam bha ha khmat jong U Blei ban don ka jinglong babha, ban don ka jinglong babha bad kaba pynsngewbha eh ïa U Blei, bad ha khmat jong U Blei ruh ba ngi dei ban long kiba janai. Kata ka dei ka long kaba ngi pynsngewbha ïa U Blei, kaba U Blei u shem sngewbha ïa ngi. Nga ainguh ïa U Blei namar kane ka ktien jong U Blei kaba ïa nga ka kren nyngkong. Nga ainguh ïa U Blei kaba u pynkynmaw ïa nga nyngkong bad lyngba kane ka ktien jong U Blei. Phi ruh phin mad ka jingkyrkhu kiba shahshkor kiba sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei bad kaba khatduh ngan pule ka ong. Na ka shithi jong u Apostol Paul sha ki Kolosai, ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 10 ong, ba phin ïaid kumba dei biang ïa U Trai, ïa kaban pynsngewbha baroh da kaba seisoh ha ka jingleh babha baroh, bad da kaba nang roi ha ka jingtip ïa U Blei. Hangne ka ktien kaba khatduh kaba nga kwah ban kren sha phi ki paralok ba ïeit baroh. U ong ba phin ïaid kumba dei biang ïa U Trai. ïa kaban pynsngewbha baroh da kaba seisoh ha ka jingleh babha baroh, bad da kaba nang roi ha ka jingtip ïa U Blei. Ka mut man la ka sngi, man la ka khyllipmat ngi dei ban ïaid kumno, ban ïaid ba dei biang bad U Trai. Ba ngin ïaid kum U Trai, ka jingmut jong kane ka ktien jong U Blei. Ka mut ruh ban ong kumno, ban pynsngewbha ïa baroh kita ki jingleh ki jong ngi, ban pynsngewbha ïa U Blei. Bad ha kita ki baroh ba ngin seisoh ha kita ki jingleh babha baroh, ha kita ki jingtrei jong ngi, ha kita ki jingshakri jong ngi, baroh ki dei ban long kiba seisoh. Bad baroh kita pat ki dei ban long ruh kiba bha, ong ka ktien jong U Blei. Bad da kata kein ba ngin nang roi shuh shuh ha ka jingtip ïa U Blei kein. Ngin tip kein ïa kaei kaba U Blei kwah ïa ngi. Lada ngi long babha, lada ngi beit bad U Blei, lada ngi lah ban seisoh ha kata ka jingshakri jong ngi, da ka jingtrei, da kata ka jingshakri babha jong ngi, ba ngin pynsngewbha ïa U Blei, ym ïa ka pyrthei, ym ïa u Soitan. Bad ha kata kaba man la ka sngi ngi ïeit ïa lade, ngi pynbeit ïa lade ha kano kano ka bynta kaba ngi sngewthuh ba, o, kane ka la long kaba bakla, o, kane ka long kaba ngi pynsngewsih U Blei. Da kata kein ngi lah ban pynnang roi ha kata ka jingtip ka jong ngi ïa U Blei, ba ngin tip shuh shuh ïa U Blei. Katba ngi dang lah ban tip ïa U Blei, kata ka nang bha ka jingim ka jong ngi, ka jingïaid lynti ka jong ngi, ka jingshakri ka jong ngi, kaba man la ka sngi, kaba man la ka por kaba ngi im. Kata kein ka long kaei kaba donkam bha ïa ngi iwei pa iwei baroh. U Blei un kyrkhu lyngba kane ka ktien ka jong U Blei. Ngan duwai. Trai A Blei jong nga, nga ainguh ïa me namar kane ka ktien ka jong me, ko Trai A Blei jong nga. Bad Trai, man la ka sngi, ko Trai A Blei, ngan lah, ko Trai A Blei jong nga, Trai, ban pynsngewbha ïa me, ko Trai A Blei jong nga. Kan ïai pynkynmaw kane ka ktien jong me ïa nga, Trai A Blei, ka jinglong jingim jong nga baroh, Trai, kaba man la ka sngi, ka jinglong jingim ka jong ngi iwei pa iwei baroh kaba man la ka sngi, kan long, A Blei, kata ka jinglong jingim kaba khuid, kaba pynsngewbha ïa me, ko Trai A Blei jong nga, Trai. Bad ka jingshakri ka jong ngi kan long kaba kynja mynsiem, kan long kaba pynsngewbha ïa me, ko Trai Jisu jong nga. Nga ainguh, ko Trai A Blei. Bad Trai A Blei, ka jinglong babha ngin don, A Blei, ngin pynsngewbha, ko Trai. Bad A Blei, kaba jinglong janai, ko Trai A Blei jong nga. Haleluya. Trai, nga ainguh, ko Trai A Blei. Bad ai, ko Trai, ba kata ka jingshakri jong ngi, Trai, kaba man la ka sngi, ko Trai A Blei, ngin lah, ko Trai A Blei jong nga, Trai Jisu, ba ngin lah, ko Trai A Blei jong nga, Trai Jisu jong nga, ba ngin don kata ka jinglong babha, Trai A Blei. Bad ngin ïeit ïa lade man la ka por, man la ka sngi, man la ka khyllipmat, ko Trai, ba ngin nang roi shuh shuh, Trai, ha kata ka jingtip ka jong ngi ïa me, ko Trai A Blei, ba ngin ïoh ïaid kum ma me, ko Trai. Ainguh ïa me, ko Trai, to kyrkhu, A Blei, lyngba kane ka ktien jong me, Trai, ngi iwei pa iwei baroh, ko Trai Jisu. Kine baroh nga dang pan ha ka kyrteng jong Jisu ba na Nasareth nga duwai. Amen.